Welcome to Christ College Riphoi. Established in 2022 by the Carmelite Sisters of St. Teresa, we offer a 4-year undergraduate program in subjects like economics, education, English, geography, history, Khasi, political science, and sociology. Boost your learning with VAC, SEC, MDC, and AEC courses, or gain practical skills through vocational training in tailoring, embroidery, and mushroom cultivation. At Christ College, learning is joyful, holistic, and life-shaping. Admissions open now. Visit our website or contact the college office to know more. Christ College, where dreams take flight. Kinongrap hasnong nongrim bambthong West Jante Hills, kila sya punjulor habanda bhor yaki jingthung jingtep hau pria hakashi tarik jemang. Ki jingthung bakong san ki bala julor ha kani kasngi ki kentop yo so saw u bala sedang ban phu sentiu ki presbin ki salad ki dhania motor pat bun jat ki wei pat ki jhur. U wa hnong ba bishar bha khnriam ulayat hu hakilat pathai khubor palat lai photili ki long yeng long sem kila du ulut yaki jingthung jingtep na ka jing punjulor uni upria. Ulayat hu na kalyang ki bor shnong kila le yala ka kamram ban lum jingtep yaki jing punjulor jong upria ha ka te kasngi. Ulaong ki bor sen shar shnong kila lum ki kot ki sla jong ki rab ban pentep ki bor jong katnat agriculture. Ulaong ru ka basong si kalong baki tu ki rab ki bamdon ki adhar card ki mla ban yo jingerap na ka sorkar. Mentah ki rab na kani kashnong kila sa ha ka umdum. Kumta ukar pa ka sorkar ban plilat berpanyarap ya kini rab ki bangan ha kani ka apon. General Secretary Hill Farmers Union Central Body ba Alphon Bird Karsentiu ula kerpa de ki bor ka agriculture ban pensngau syaka sorkar ban yarap ya kini rab ki balangat ha kani kalanot ni ki bor maryang. Uba Karsentiu uban da ka baong kini ki jing baki rab ki akendu ka sorkar ka de ban penkloi kat bala ban a jing yarap kum hakisnem baladem. Buman ulam ni. Karena ke daule pria sejak Ngani kesini kau wayo. Paiman khali. Kami terus dibuka ke ide company bayar. Man hoi hiu. Katita ce iwan kata sok bahar ko memang ko ni. kau sok bah tu ni deh. Oh kata sok bahar ta ce ide memang dia ke sini. Cuman mau kulen bah. Nah. Dah ni pot nang kopi lah kena. Dan Mudang ya. Nah, ni kan kita mudang lah.
Kajah ka sterik jongo ni benai me agar teng bisa bah kendriang jai kendriang nong rimbam best jantia bon hiki bala sakta ala jo saka lai khau ne pos sapu liang jonga aku murang ba chong ngala ya kenduk begitu kinong syak penjulo ngala ya kan berki pembiang ki kot kisla jong phi ban submit sa office mo horji itu kiba biang ya kikot isla na du ugi ipik adhar pastuk tengah dep semit gitu ki bomdon adhar tapi mungkin lah mar semit namar bak sarkar ka la pembenak tu mah padahal yang office kumjo don ki biang ru kot isla kim apply kim apply ne kim ban bu itu kot sanga te don ki ba ai ki ban bu tengah dep semit santa cha cepo office ki ong ngakeli kata ngong baki ni ki bomdon adhar ni le kumno ngong kimla ban yo gani skill kunta ki coba tan liang jonga ngan ong kumno ma takano ka jing ngau benut ma kekta iki pri iki kita kinong sa kta nene penculor na liang gemariang te gitu khamtam gitu ki bomdon yo adhar tamar ki jing lut jong ki hang ni labun de ki lak tam nuduk ke bay sembai bat ke bay tray ke bay yukum tuma te ya wat ya kasbor ke hapthit te ke jinglut de kilak tam te ke jingas ngudu ma ki pri kita ki bomdon ya ki padi ki kot kisla tengah gerpat ya ke sarkar ba kan le kumnu mo bahkan yarap ya kita ya bekum kita ki bom biang ya ki kot kisla oh horti korso kita ki babon ki bomdon ni wadah tak masih tengtarai. Tamban lor ketaru ngajak bar semit tangsi kat kat arngut. Dan gitu kiba biang ikut keselaro kim tere bar semit namar ba ki ongkum ne ba bon ki jingsa banjulo na duk gahali kum to tater ba na duk ki johor duk ki sok sau ukasbin hagi snem gitu dep. Te ki semit office kim yo pisa lene kim yo jingarap. Na kata gadau taki itrot mo ban sembit ni ban apply ya ka kan diga jingsa sya penjulo ngadan mentah hang ni hapo kasnong nongrem bamptong karangkat ba irang basnong ni hoj mentah kasengi ni adan ya ka program bangi celebrate ya ka 33 foundation day jong kel sama indian te hendrei haka question hour kaba kinong rap ki yakeli jengkeli na ki officer ki bawan na ki department baper kila pentip bakadon kene ka jingshop kriya hakane ka snong haka sitarik ubnai me te nisngosi ban yatho ba hakane ka jingsha shop kriya kidon kinong rap ki ba life out tamngut e ki bala sakta kane ka jingshop kriya
Henry habangi tuat jengmut na irang ba snong ia tu ba kajing kadai ba kinong rap kimdon yau adhar kata kadai ka wei kajing ka beningkong bat ka baar bade kadai ka ba kinong rap ki klam apply namar ba kadan kajing no mensim namar ba habaro ki tu ki snam ki bagi jusha kta ka bedai bat ka jing slei kajing pra kini ki khet kti nang ta kajing sha shop pria te hadu menta na ru snam arhajar arpau arhajar arpoi rekam don kanu ka jingirap kaba kinong rap kiyo hadu menta te ngi nakaliang joka hil sama union ya ngi sngow ban panpaw ya kane ngi dap ka jing susi bat hakabere ba kane ka jing dia nakapor ngi jupen sngow ka sarkar ban pen speed bane ban pen kloy ya kane ka jingirap sa kinong rap te hadu menta ngi sngow ya ka juk ka kubor kaba dia hakane ka snong ru ba kinong rap kimjuyo ya kane ka jingirap te sakawai ru ka jing sokhia nakaliang ka jungi kalong ba kamtam kitu kinong rap kiba hoit kumbalai thu irang ba snong ba kani ka jing pulut hangne kalakta ya kumba silak sanpho bat kot syaka silak prapo hajar hapo arlak te kadai ka jing nong kinong rap nadu ka bai po ka bai dan ka bai sembai nang ta ka bai penbit penbiang ya kani kading kha te namar ba ka jing penjulor kumni ka jong kamariang te ka kta bai kinong rap tengi nakaliang jong hil sama union ngi pha ikani ka kubor syaka sarkar ba lingba ka disaster management hot ni komen ba manakane nakaliang chief minister ulashim ka jingkit kli adalah dia bot lopolong ya ka kabinet nakabenta ban yamir jembut halor kanika ban long ready nakabenta kanika jingjia jong ka jingpenjat kami mariang te nakaliang jong sama union ngi kwa ba ka sarkar bat lingba ka office na po DC ba kidai ban penkloy ya kanika jingyarap sidi paranong rap kenang bakan long ka jingmentoy hendrei lada ka sarkar ka penslam kombat ju penslam hagi por baro ngasngo ka penduk mensim kinong rap khamtam ki bon jia kum kini kijingjia te nakaliang jongi kum ke hil sama union ngalai keran bi rang masnong bangin sabudin ya kane ka file bat ngit scam ba ka sarkar kan ya train kat bat ngi nang bangila ban ai kijingrap syaki paranong rap